MD yong kani ka thaw training, Pyndap, Ma Pyndap, ba dkhot ïa nga u em bynta lang. Bad ha jingpor sñiaw kmen ne sñiaw chngaiñ. Ïa ka burom ïa u MDC u em burom. Ïa u khandeh saphai, u man paralok, u ju ïa maya na ka por sha por ma Rikut. Ma i por ïong phi. Bad kamjooh ïa ki nongpynlai ïong kani ka training. Bad kamjooh ïa ki man bei ki man pa ïong kani ka khynnah ba da shah hikai. Bad kamjooh ïa ki waheh dong ïong kani ka dong Thadmuthlong Phramer. Sñiaw u ïoh u ïoh u ïoh pait. Pynpaw ka te ka jingsñiaw sarong wa em kam ni waheh u dap chynrang u da chna jngai ïa ka jingem kam u kamon u saiñdur ïa ka lawei ïong ki khon khynroo. Hosted, hosted Mewlen waroh i ïa lai skur i kwah u ïoh kreh sorkar. Hynrei man ïoh i ti stad i tip ym ïoh kreh. Na ka jingïoh kreh pynman ko ka jingmut ïong ki khynroo cha ka bitwan ka luti. U chah pynngop i ha ka dih ka bam ha ki kam awria hynrei uni u heh ma pyndap chna jngai u wai u kam kani ka thaw. Ko u ïoh wan i u pyndep ïa ki jingtraining lyngba kani training u ïoh wan ka kreh ki da sñiaw tu da khana u. Te nga leh kam uwi na paralok u da ju ïa syllok na ka por sha ka por. Ïa ka jingkitbok ïa u wa naduh u ïa parom nin snem ha ïew ksih ong u. U ïew katu pynjan noh kani ka thaw chitai shapoh Muthlong biang hi. Ka sñiawsuk ne toh u ñiaw. Te nga la buh ka jingkyntu ïa kini ki khon khynroo ïong i. Kam u da shah hikai phi 45 sngi lane ha kti bnai ar bnai tam. Da change ïa ka lifestyle jong phi, na dong sha dong, naduh ka discipline, akor ka burom. Nga buh ka jingkyntu ïa phi leh man da mih phi neini. U lai phi ki thaw pher pher. U man phi ki nongïada. Ki nongïada ïa ka jingim ïong kano kano ka thaw, ka phi em phi lada ka office sorkar, ka private institute, lane ka personal life ïong bru, phi toh i mynsiem ïong ki toh phi em phi. Ka sñiaw phi kam ki security. Da buh ka jingkyntu nga la jingkor u kreh phi i kamram ïong phi. Pyndep hok man ko te ïa u Blai khnang wa ka ïa ki ïoh i ïa man ka ko jop. Te ha juh por leh man na mih phi neini daw ïoh phi ka certificate. Kata toh ka waitlam lane kata toh ka chabi ïa phi. Ko phi u mih phi chakhmat jong ka pyrthai u ïathuh phi ki kreh em toh ruh ka kam security. Wat naduh ka kam police lane ha kano kano kam force naduh sipai naduh ki police. Sut phi ïoh ni ba hai leh da ïoh shuwa phi kani ka training kam kani da biang ka jinghikai. Ym toh kam kitu ki dang sdang naduh ABKD. Hynrei nga ïoh ka kam jingïoh ni snem haduh ni snem leh. Ka jinghikai ïa phi da man lypa ha phi ki sipai. U da biang kata ka jingtraining la kam ki sipai lane ki pulit ki wei da. Te nga ïoh te wa lyngba kani ka training ko da ïoh phi. Ïoh kani ka certificate ko ïoh phi di lai pura da buh phi ka. U pyndep phi ka degree ïong phi. U pynïoh chakhmat ka sorkar toh phi ko stad. Hynrei sa kani ka wi ka certificate u daw ïoh phi chibet. U pynïoh phi da man phi ki nongïada u dep sha training. Ïoh kani ka certificate u ïoh phi u ïoh phi ka pyndonkam ha ka lawei ïong phi khamtam ha ka kam pulit ne kam sipai kam da ïoh i. I khon khynroo ïong i mynshuwa bun ki u tieng bun ki wa Ym ju kit u chim bynta ha ki kam sipai mo. Hynrei ka man kani lyngba ka jingduh khih duh kreh. Waroh waroh hi ym ïoh len ki kynthai da mih shakhmat, shynrang da mih shakhmat. Kar kam te phi ba than toh em bha da bha tam. Wa em kam kini ki waheh. Wa sna jngai. Wa em kani wa da buh ini ka chlem hikai. Ei wa kani ka jingtraining ïong phi da pynlut por phi ni. Ei wa ka jingpynlut por phi u ïoh phi ïa ka soh ïa ka jingjop. Te ha juh por nga lem ïoh ruh klam shibun. I jingkitbok kitrwiang ïa u ma Pyndap ka paralok. U man leh u MD ïong i, u heh duh, u trei. U da mad shibun ka jingeh, da sñiawthuh, da khana u tu hynrei u Blai hi u kyrkhu ïa phi. Kitbok kitrwiang ïa phi, u ha juh por leh. I kam ki paralok em lang heh jan phi. Hei wan i wan i por em kam phi, i kloi ïa u rap. Ym toh da ka spah mynsiem, ym toh da ka spah pyrthai hynrei da ka spah mynsiem. Kata don i khublei shibun, sngewbha.